Kajing ko play it, ye pi way, ki para banget, ki para lok, ki baju Sngap. Bat sha score ikani ka morning mana, u blain kir khu ye pi way. Ka benda bangan ra shapi, kalong, Suk Kiba Jemnud. Bangila ban shem na ka gospel Matthias, kal nomba sand kot ka basaw, kong Suk Kiba Jemnud na bakin yo ya ka kendo. Uji sui kai ya ka jinglong ka ba Jemnud. Utip ka jing Jemnud kaya lam sha ka jing im ka basuk. Ka jing Jemnud ka day ka jinglong ka babaha. Ka day ru ka bapaw ya ka jinglong ublay. Ka ba day ru ka way na kiso umansi bakul. Ka jinglong ba Jemnud barabor kwan ra ka jing im ka basuk ka bakamen. Ka bala basin sha na mar ka kloy ban sha jam ni ka penlong ban sha wat hapdeng ki jing ele. Apostle Paul Kolosai normalai de khat bakhat ar kum ki balajit ki bakhuit ki ba e ublay ban kup ye ka do nut ka jing Jemnud hui kai ban long ki ba Jemnud na ma utip pagalong ka atyar ka bala ban ye le pisha ya ka jing bitar na ma ka jing bitar kam juwalam ya ka hok ublay hakashti u Jacob kal no ban ning kong khat at pheu ko ang namar ka jing bitar upriu kam ju ban long ya ka hok ublay hakat khot ka ba at way ru ko ang naba kumta habala bu no ya ka jing tiget baro ban ya ka jing shlei ka jing bishni to pin pediang da ka jing Jemnud ya ka ta ka tin bala tung ka bala ken ban pen im ya ka men sim jong pi namar Apostle Paul huong ba ka jing bitar ka day ka jing tray ka do ka long ru mar persya ya ka jing Jemnud hui kai ban bu no ban brek ba badam ai jaka ya ka jing bitar hinrei haki ai ban pen i da ka jing long ka ba Jemnud namar lada ka jing bitar ka yo jaka omla ban te lakam ka pen kha ya ka jing ma ya nia ka jing shun ya pat ka pen jat ya ka jing day wat chi yeng chi sem ka shiti ka ban ka Petrus na malai ka khatsa ko ong tu pendan burom ya Chris kom utrai haki dono jongpi tu long ki bakloy halakasmi ya ka ban ai juba pa uway baro wa pan na pi shapang ka jinkermen ka ba happy Henry da ka jing Jemnud hang neru Apostle Petrus hikai kum no ban pendan burom ya utrai da ka ba ai kata ka juba bat ban yathu ya ka jingai ne ka jinkermen ha kita ki ba pan ne ki ba kali om da ka jimbitar Henry da ka jing Jemnud namar utrai ukrshan ya ki ba Jemnud u Moses ulong u ba Jemnud tam na ki briu baro ki ba don ha ka pathe ki khud isel ki le bersha ki kren bersha ya u ki dap da ka jing knyum bat ki dap tang da ka jimbitar ya u Henry ula ban sha namar ulong ba Jemnud ukloy ban map yaki umiele yaki kumba kiyele yu ublay ulio i yaka ka ba ulale bat ulasneng yaki ha ki ba pun rukam bakin pai na ka ni kalenti bat ni ka jinglong ba bitar ha ki proverb kal no khatsan de khot ko kong ko ba ka jingbit pai tin ka ba jam ka ban pai no ai ka jimbitar nre ka tin ka ba ka penki ya ka jimbitar dogin kenma ban ye le persya ya ka jimbitar ban job ya ka da ka ba sha Jemnud ban pai tin da ka ba jam om da ka ba la ka long kum ki khun ya la ki kme ki pa ne ki ba lo jangi nge em ha ki ni sngi ki ba bun ki kloi ben pen i ya la ka jingdom ka jimbitar kim nyau buram nik ding buram ka tienu play shu ka ong haki proverb ka ba arpo kot ka ba arsa wat belong ka jingalok bat ubri ba shat bitar wat julet bat ubri ba kong yu i hang ni unong tho shi proverb maham ban ome chan ne ya daylok bat ubri ba kong ne ba bitar de ka ni ba ka jing Jemnud ka long ka ba pen man to ya ubri ka pen lok suk ya u ladangi pen malin ban shat ki bitar do persyang ban pendu no
ka da ka ba ai jaka ya ka jing tray uman simba khut un yo ban pen kala ya kata ka rukom ani kata ka jing em uji sukwa ba ki priu ki chang o ken bud ya ka nuksa ba ba ban pen i ka jing long chang o ban kop ya ka jing Jemnud tungan duai bleuk pa ba beneng haga kate uji su ngaduai ya ai ke buram tang shemi badi hok ban yo ai ngu ya ka ni ka din jomi bangala yo ban pen sngeu ko blai try jisu me kai bangin long ki ba Jemnud ngin kup ya ke jing long jomi ngin long ki badap da ki so joman sim ba khut weng nangi ke jing long ba bitar ma jisu thau thma ya i wei pi wei bangin nom ai chaka ya ke jing bitar nrei ha ki ei baro da ke jing long ka ba Jemnud haga kateng ke jong jisu ngaduai amen.